Halo perlok borok kibapet ya kini ke video Sepang komno ban hack Facebook Desmo bah pet haban dekut Waju forward ya kini ke video Perlok mentangan lek ya kini ke link Kita tahu hack Facebook online Oke ngan klik ni ke link Oke mentangan klik biang kini hack Facebook online Mentangan enter ya ke username jonga Daladap ngan klik kini start hacking Input kalaan yang ban hack kini ke website Okey, kadang ya. Oh, success. Padap. Ternyata kadang ya biang kini ke information. Tunginya pakai sport. Impact hadian daladap juga ni ke scanning. Impact kalaan yang ban hack. Page mentah Gelap ni password ru Okey kita download ya kan ko file 1.38 KB Okey kamadai kan no ru kamadai CGB ru tang banyak password yang download dai dia mentah page VE ba kita download ya kini ki software lada video kan kini tim day ban download lada fi download fi tap ke banja kala ban kata ki mobile jung fi but anda fi lada download fi la install kila bantu ya ki information jung fi lani kum ki bank detail ki personal information jung fi ti perlok apet baro ti ha kani ko video ngan batai ya fi ya ki jing shisha baro ba kumno ka Facebook hacking ka trikam Teh kebeningkong kalong kebae lani keba impossible ban hack Facebook. Pila ban perkat badan kibri ki software developer ki shnaya ki code ki script ki hack ya ke Facebook server. Hadian kata kin sayo ya ki password pat pendan kam ya kita ki password jongpi lani jonga. Kata kam dai kumta. Kalong kebae bahaban hack ya ke Facebook. Kumapi manga Lani kita kibri kibakam baki dai ki hacker. Te ka jingkeli minta kalong napi. Kumno ka Facebook jonga lani jongki wei ka sha hack. Te ka jingkeli kalong kumno kita kibri pat kat kum ka jinges ngau ba ki dan ki ba sha hack Facebook. Hoi kala banlong tang ba kini ki dai baki hack ya ka Facebook. Bangala ban ong kitu ya ki password lani kita stealing password bingung kesuk baha bentuk password na kitu kibrio kibam tip baha syapang ke teknologi ti hagane ka video fin sasutu baha kumno baki terikam bat pisala banyada na kita ke baar kedai ka hacking password kaya pair na ka stealing password ya ka stealing password ngan ong bakim dai ke hacker tinginya keren hadian kumno rajin satu password ani kata ka stealing password dia ka ba menta anginya keren sya menta balai kalong ka bae ban hack password ka Facebook kedai company ka bahe pat kadon kibrio kiba expert kiba terai barosisni ban page bakan long secure ti ka baar uba hack ya ka Facebook di brio uban long uba pro jb buat uba start to menta ngin shim ba don shisha ubala ban hack ya ka Facebook kibalayo but anda kila hack ya ka Facebook kin sapau haki ka kubor na niki news but ka Facebook ru kan siyo ya kita kibrio da ki $1 ban yathu ya ki ba kumno kila ban hack but kanang ba ka Facebook kala ban secure ya kita tie perkat fila dadan kita kibala ban hack ya ka Facebook kinomla ban tip ya ka password jong fi namar ya ki password jong fi ba jonga ka Facebook kamsi ti kumno pat pila ban login
ya ka Facebook jong pi man ka po kalong kum ni ka Facebook ka save ya ki password jong pi haki hash password ya kita ki hash password ki balong kum ni ti kini ki hash password ki bla encrypted format shubo don ba hack ya ka Facebook kalong ka ba ya ki nong hack ban tip ki password jong pi namar baka Facebook kam save ki password ka save tangi ki hash password ti lada ki yo ikini ki hash password kim la le namar kim la ban play ani log in ya ka Facebook ta kini ki hash password lada ka log in ta kini ki hash password hadien kan hash bang sa sisi ti lada don perlok ki bakam bagi dai ki hacker kinum tip ki password jong pi dan jong bat ngatip dan ki hacker ki bala ban access ya ka account jengno bat kata ka poi ka bangin sekerminta kini ki brie ki teman kam da ka password stealing method bantu ki password dai baki hack ka Facebook ti ki don sautli ki ba pau ba kini ki brie ki kwa ban long hacker ki la ban long lada ki yo ban access ya ka phone jong ne ka mobile la ne ka PC dan ru ki bala ban access bat dan ru ki bala bantu password kam da don ban access ya ka phone da ne ka PC jong no bru kini ki sautli idei gawon kong ka dai ka phishing number R ka dai ka keylogger ka balai ka dai ka social engineering ka basau ka dai ka spy ti perot ni sautli ngan set batai fi minta ngan keren ha ka point ka baningkong ka dai ka phishing ha ka phishing pila banchna duplicate website bat sa host ya ka website ha ka server tipin yo ka way ka link hadian kata ya kata ka link pila ban share haki parlok jongpi bat anda kila ya play kata ka link kin syam bakalong kum ka real Facebook anda kila play ta ka link kila enter ya ka email ID bat ki password haka por ba ki login kin ya bakami error bat ki detail ba fila enter to kum ki email ID bat ki password kila save hak tu ki brio ki bashna ya ka phishing site tementa fi kwa bantip kumno banchna ka phishing website fila banyo kini ki phishing script na ki internet fila ban download adien kata finsa upload aki server bat finsa yo ko ka link tiya kata ka link fila ban share yano anda kila play ya kata ka link finsa check yaki password jongki ha ka server jongfi ba fi host ya ka website ba fin like ni kita ban yadai la dia ni kita film day ban play ya ka link lada send mano ya fi balada fi play ya kata ka link kan ya stream kum ka Facebook website bat pindala enter ya ki detail jong fi kan sapoi shakitu ki ba share ya ka link ya fi ki logo kane gade method ka ba pi pendan kam ban access ya ka phone ne PC jong ki victim u ki logo uday software ne application papila ban install haki victim mobile la ne PC uni u ki logo u trekam ha background ka ba mod phim tip ba u install ha PC jong pi u record the baro ba pile AI ha ka phone ne PC jong pi ki information ki pilot cha utau brio uba install ya uni software kumno ban like now ki logo pimdei ban I access glumar ya ka phone ne PC jongpi lada don ba install ki logo ha PC jongpi pila ban check na ka task manager la ne check na ka install list but remove ya ki unknown software Teka point balai mentangin keren sepangka social engineering hak social engineering hidden bonjal te mentangin pek tangan ni kawai kabadai ka balong common ha kadai ka password guessing hak ni ka password guessing ki brio kum ki hacker kila ban guess ki password jopi namar ba bon nangi ibu iki password kum ki kerteng ki date of birth ki phone number lani ki combination ki kerteng ba ki phone number lani ki kerteng jong ki samla jongi kum kita tertet te kum no ba pin like ni kini pimdai ban bu ki password jong pi ki balati public kum ki number kali ki phone number ki kerteng jong pi banyadai kani pimdai ban bu ki password kum ki public information jong pi te ka point ka basaw mentang kren pang spy app mdai ba hack Facebook ula ban use kum ban shim ki information jopi spy app u stream bad u kilaga uni u app dala install film yo haka list utrikam ru haka background u record ru ya baro ki information ki badan hapo kapon jopi ban like kini
phim dai ban I access yano phone ne PC jung phi lada don ba yo install new spy app kumno phim remove pilek na settings klik apps search ki application ki balong suspicious ne ki block ki spy app tangkum ta phin like na kita